Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322-457. Kenang menduk laban pej gijing jang kinong RCR Kriboy Poultry Farmers Association kash potuk leber altar postan klap lipat bai ka office rekam hanong po town shopping complex kemudian hakash nong po Riboy district. Gijing play ya ka office rekam kalau menyarap ya kinong RCR trajela kebeji kendu jing khamtam na gijing mantu jang KCR kebenar bar ka jella. Ya ka office rekam jang ka RBPFA la play do district animal husbandry and veterinary officer Kriboy district u Dr. Ezra Sim belalong kumukang san ringkar ijanan lang jong urang ba shnong kanong po ba Sylvester Minsong kinong ilam ka RBPFA bat kiwe. Hakan esi kas kotenek semugnai mas arjar opsan iplino ya ka office rekam jong Kriboy Poultry Farmers Association bat ingis kam kan kalau jengku ya kinong siap jong ka ya bago kini ki nong RCR ki jongi nadu ki samla nadu ki longkwi ki longpa khamtam hakani ki juk jinjar kam jongi menta tenga kentu ya iwei piwei negi samla jongi ki ramba ki longkwi ba kindom shong klikti banginya dawangkat nangni shakmat banginya wara ya kataka jingitli kaba nginsa lating khong ya kini ki jing kabangi kendu habangi bakani ka kam RCR ka jongi ki hakini ki singi ki beladap ngai hagi social media ngi ka jing khang jong kini ki CR ki bawa napa hanwai banya ya kani gelenti kamlong ka basuk bangin khang ki CR ki banapa hanwai ka jing thu jong ka association ka jongi ka lomba kumno bangin ya tuat jengmut na sarkar khanang bangin yo ki jingmun toy ki banya rap yani bat ka kam ri jingri khanang bangila banya compete lane banya iron bagi ki nong supply CR ki banaba handoi ban khang persya ni namla ya kamang ba mati nama dalili ru ban penbet penbiang yim pala hadu unta ya ka CR hapok megle ka jumi handoi ban yedu jor pa shiki thain rithor ka ba niyo ya ki subsidy niyo ya ki ni ki sampai CR na ki veterinary department niyo ya ki ni ki dawai dashin ki bala ban penbiang kum ka jington kam jumi nong CR kita kilong ki bangila banya banya compete lane bala ban penbet penbiang lading iyo ki jing yarap ki bana government nginla ban ya compete be KCR ki bana ba kata kalong namar bo na kini kisnam ki balala ki KCR ki ba ni napo ka jala ka jongi bun tik tak ki saput namar balai namar ba ngimla ban penbit pendiang ya kata kayo ka ba ki jingdan kam jongi supplier halai menta pat let's say ka jing lekmi jing lekmi jongi ki sem ki ba bun ki jaka ki sem jongi ki bun ki bala khang khanda namar balai namar ba ngimla ban yo e ki benefit aga government haka bagi samla jongi ki habban sange no ya kini ki kam RCR ki jongi te bun nagi ki lawan ut wanam yangi bat ngila sem jing kumno ban wara ya kini ka phang ka ba ngi sem jing menta ngila ban ya chakmat langba kan association don ki breu ki nori jingri ki sedang ai antibiotik haswa bandi ki CR te udawai barbor udang ne bet ha kamet jong ki jingri dengan ai nuksa ba pitip ha udawai tetracycline te udawai tetracycline ha ki masi une dak no arpo arsi na do tugas ki ba dawai ba unmi khut no na kamet jong masi ka simpor hadu arpo arsi bat na kadut masi bat ka simpor kumbah nyusi te ha ka bedi ba CR pat tapi ai tetracycline utu udawai un khut na kamet dak no kumbah sansi kan simpor tilo tapi ai dawai nak singi pin oddo na lasai katu kamlang wabha tiginong thit kumangaru uri we nanong thit dingi ngimtip dan dawai nam dan namarwa ngimtes tinak ta kadaw
misalnya abad ha ki nong rijingri ba ha ki nong soro te nak takarau pi de ben pet bahaya kene tiba pintip bahaya kata pila ben pet itu ki paket jong dawai u tetracycline dan u vendox dan azithrol itu ki dawai ngangit scam pi bun pi tips pang gitu ki dawai te ha gitu ki paket juki la tho withdrawal period sada pule mo sa pule bha te withdrawal period how tetracycline sansngi nakado obat hinyau sngi na peleng nak tuga peleng siar kan simpor ko hinyau sngi te kiwi dawa gelongta bat kamdai tah ki siar bat kiwi bek jingri ru te nak garau sim khia bha ya kan ru mo te ngai scam lag ba kan association kan pentip saki para members ke jong phiru namar ba kadang kami bangin burom wad yaki nong thiru te sungo tenat bat menta bahkan ka association lapen imbiang ya ka lapen thamai biang ya ka berkunjung ru hagani ka sngi la please non wat ya ka office trikam ka jongka teng ngai scam lang ba kani office kanong ka jingker khu ya ki members jong kani association ki bari jingri ki bari siar berkunjung ru ya ki wei pat ki parlok ki bari siar berkunjung ru ya ki wei ki jingri teng ngai scam ki wei kin yo mensim nah kani ka association te hot mitip hi nyo sibun jing mentoi ha ngiri siar tiginong risiar gede kita ki entrepreneur te kadang kesi per apa yang businessman but entrepreneur te ki berisiar ki ki businessman lani ki businesswoman lani ki business person lani ki entrepreneur kemud kade kita ki baseng kam lajong te phim dan kam man up ya ki we rei hiseng ma phi rei ha bagi keren bat sepang business kilong kum tu kinong khai bat gede kita ki balik business ki business person tilada omdan ki entrepreneur ke business kami ya te nak tak kadau ki entrepreneur ki nong risiar ki long kita ki ba seng kam lajong ba kum juru ki ba ai kam ki we bat da kene ke siar sibun yo jumuntoy nikom kade ka khia ha ka ba ka supply ya ka jing demand jong ki nutrients ha ka met jong ki brio khamtam ha proteins bar ka do siar ka long ka we kata ka jaddo kapa supply ya kita kijunur kam jong kamet te bat hak juga poru da ka beri siar ngiro ru ya ka jingmentoi ha kayo kot te bun ngangi scam nak den jung bun hi hot wala dangi mat bun ke jing ka kam beri siar ngatup ha ya kata ndre ngangi scam ru bun pio jingmentoi long bakane te bat nak kermen scam sisu long bakane ka association ba phila lumlang menta pin ya wan lang hak juga satri pin ya mir jemut lang ki jing e jong pi nangta phila wan pnyes ngo pat sak sarkar lane wat saka district administration ke jongi district veterinary office te hoi walra nga ngamde uta in charge jonga district veterinary office jong nongpo ndre ngangai scam pat ngandan benta he banira ya pi hak benta let's say nyamla ban kurikular hi begin ai schemes kam den kawan district dari kawan state level dan re hak bede bat kum ki awareness program dan ki hak bede bat ki trainings ki jingerap kumno benri nangta ki jing penbiang hakindo no hak bede bat technical technical background ngela pandang ma hakum kita benta ngasung ngila be banai te let's say dakam de nak district office ro pila wan sanga simet ro lane saka office junga benar buat jirang te bat nga ngade ro nong suksnong jang ne kathan ngade nong po he bala nong po he te kasuk bahaya nga te kini barok ki members jung pir bun manga itu te enak office junga nak liang junga simet ro akular scam bangan ai kajingirap sapi kat bangala hagbor ke jonga hoi kamde ngat ong sesin kamde yang schemes lane hakide kita dari hak wede technical lane ki consultation kejingra akahno ke por bende ban ai dawai kumno hak tugas singi deban ai dawai ba kumno kum ai vaksin kum kita kejing batai la piwan sanga ngakloi ban yarap sapi te bat kumjur hoi ngai kan ka kubor sakinong ngelam jongani association nadu I president I kong ilapang nang ta vice president iba iringdo nang ta I advisor barang ba iba Antonio Lapang te dapiwan sanga daga association jump hero hagbede bakine hagbentak ban I training te gikloi